Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Kalong ka jing mentoi ka besikat dai e na ka benta ki long kami bat ki Nongshongshnong ka shnong Saiden. Bah ne ka step na kaliang jong ki nong ilam shnong ka shnong Saiden. Kele yo oban IT ya shipau Tylli ki kor so Jain. Bat arpau Tylli ki kor Synreit Dawai. Sya ki Nongshongshnong ki balong ru ki lat jingirap ki ban na kaliang jong MLA ka than uba jison saukmi maulong. Ulano jingirap sya ki Nongshongshnong ka shnong Saiden. Ya ke shnong ka thau hadam ti. Bani telang bati lah karo. Hakene ka stem laidon lang na du uba successful lengdo obdiu rang ba shnong uba ike lapang obdiu advisor jong ka dorbar shnong uba JC nongsi ki nong ilam seng longkmi bat ki nong yo jing mentoi Ki longkmi jong shnong jungi ki bala yo bentai ki tiar ki ba u MLA jungi ulai nak benta ki jing kam jupi ki Nongshongshnong ki nong rap bat ki nong tanjanya po jong shnong jungi ini papa uji sukuman ke bakraw nak step hak bang yo kum kene kalan banyak don kumde nak benta berketiu ya kayo kakot berketiu ya ka duluman joki Nongshongshnong jongi hapo jo national Saiden te nak step ke benta ni don ka program ke bodet ke balengkot kerpang nak benta ban IT ini ketiar ke ba u MLA jongi ba jasan sa kui maulong ula perpoi syak shnong jungi nak benta bagin ai sapi ki longying ki ba jupun kamok yak ni kitiar ki ba in ai pi hakat im ko manak ski jopi kade ka jing ai so bha kade ski oi la kalong ko barit ana ko khra wat na I MLA ba do bom bi indol la ka ba ni phalem me kade ki sungu la ko ta jungi kade kade ka jikar khu ko khra tam na ko shnong ka thau ke ba kini kinong yo na ka buta ka ni pedang ya ka bat kalong ru ka jikru na ka jo pio ka spray pom pio ka sewing machine wat na ka long ka ru kit sanon ti ban sa khnyum ye pio ro snom na ko pom ngat kran ni ka ta balai ni yo kita kiyo balai yo andai kat ka jik kot bor jong MLA jong te phalem ne ku bor sau MLA ba do ni ba ka ne ka de jikr ku ko pakraw na ko song ka ha ko te nga ngam do sibut gi ketit mon ong ade tang ka jing sungu bat ka jikr ku ko do nam ta u MLA ba do ni ba jason es molong ba inang la ban trai khamba su lang de si ka bai nang la banerap nang pata kino rap ko ni bai nang la banerap nang pata ka strong ka thau ko ni om ta nang pata ka strong ka thau ni loi nang pata ka konstruksi ro